jingpule na kita pujer maya nong yathu lupa kangan nong kabaningkong kan khod iway bat saw hadu shipho. Kane kadai kita pujer maya ukhun uhil kya uway na kilingdo jong kishnong anathop kabaha po ki ilaka u Benjamin utray ulakren hanga shwa bangan thau briu yipi ngalabu jimut yipi pat shwa ba unkha yipi ngala pen kentang yipi ngala thung yipi ban long nong yithu lupa ya kijat benriu tianga la juba a Blei kenran ngam nang satya benkren ngadang khenna Henry utray ulo ong hanga wat ong bapidang khenna Henry khilet sha kipat banga pha yipi bat yathu yaki kat kapa ngala hukum yipi wat ship ting yaki na bangan sadon mga ringkat patpi panyada yipi nga utray ngala kren nangta utray ulakner ban kenjo ulakta yakirnyang shentur jonga bat ula ong hanga pen nga ay yepi ka kubor bapidei ban kren menta kasni nga ay bor yapi halor kijat ban riu bat kihima ban rat bat ban pentwa ban penjot bat ban penkhilem ban tei bat ban thung ka ktien jong utray kasam hinyo puway kat khod iway hadu hinriu khatsan bat khatinyo hami ko try nga wanri watsha pa anpende ran yanga lano ru em hakahok jume to penlan yanga to sha skor yanga to bin em yanga to long ma me umau siang banganri ka kut baklan ban pen em yanga namar me long umau siang bat ka kut chunga to penlan yanga ko Blei junga na ka kti urius new na ki kti dakai jong uriu runar mami ko try melong ka jingkermen junga ka jing shania junga ko try nadu dang samla hami ngala shania nadu dang kha nadu kpo ka kmi junga melapsa yanga kumta ka jingyaro junga yame shilenter ka shintur junga kan pen bana yaki kam bahok jume yaki kam jingpen im jume paro shisni watla ngamla banyathu lot yeki ko Blei nadu ngadang samla melhika yanga pan ngadang pen bana yaki kam phla jume ka gospel kat kum Matthew bukhuin kilanong ka bakhatlai kat khod iway hadu khendai hagata hi kasni u Jisu ulami na ying bad ula led shurut kaduriyaw upat ba ubalum saudom jungu ulabun kata hadu ba umban se ban kyu ha kaling bad ula shong haka kat ba upat ba ula yeng haring ko hatmid kaduriyaw ula hika yiki bun ki ay da ki parshi adon way ubriu ubala led ban ben kat ba udang ben yaw simbay hagalingka kato katni kilahap halenti bad kisim kilawan banpu yaki donru ubahab hagado mau hagaba duna kendo kisimbay kilami kloy namar ka kendo kam jilyo haba kasni kalayeng kathang ya kiselong pan namar ba kithiet kim da jilyo bha ki jinthong kiratir khom shisandon kato katni kisimbay kilahap hapdeng kisya kibala san berkejap ya ki jinthong Henry kato katni kilahap haga kendo ka babha bad kila seiso don ki basay shispa sha don ki basay Henry phosha pa don ki basay lai phosha bad ujisu la penkon uta upadon ki skor bansab to unsha skor ka gospel jong try